ki khubor ka bate si TV. Lawan Rashapi taka Frank Motors. Booking open for the new Nexon. Visit Frank Motors or call 7045207973. Ka New Nongstoiñ Sport Social and Cultural Club kan sabateng biang ya ka Lumpung Invitation Knockout Football Tournament da ka jingi lek kai ka banlong ha ka santrek ka lalingkot hapdeng ka Nangkiew Irat Sports Club. Pyrshah ya ka Kith United FC ha ka madan New Nongstoiñ ha ka por Shibijisteng Minsngi. Nakaliang presiden ka New Nongstoiñ Sports Social and Cultural Club uba Jis Imle ulay thu baka kunhuni lek kai jong ka Nangkiew Irat. Kala penkre bha ya kirang ilek kai basatar bat kumjo ka Kith United ru kawai ka kunhun baklan bor na West Castles ru kala jiet ya kirang ilek kai bakin sai na kathan bat katu ka ningot na nongba shilo. Kumta nakaliang jong ka NNSSCC ka khot kawer ya borok ki ba Rio 8 football na kathan bat nakiwai ki jaka bakin sngob ha wan ban sakhi ya katay ki jingi ilek kai bat lakirman ru ba ka jingi khun ha pedeng kitay ki artli ki team kan long kawai tanat ba. Ka New Nongstoiñ nyilapan kre ban sang biang ya ka Invitation Knockout Football Tournament ka ban sab long biang ha ka santrik January arajar sau ha ka por CBG Steng ha po madan New Nongstoiñ tiki tim ki ban yakun bari kendu ha ka santrik badai January kin long ha pedeng ka Kith United ka badai na po ka district dingi West Kasihil na po Nongstoiñ ka balapan kre ya ki players nang ne Nongstoiñ kila jet ki ba tibet bat ki bakansai bat kin wan raru la shillong ya ki katu kan ki player kini kendo bade kun Pyrshah ya kan Nangkiew Irat ke bari ka tim ke badan apo ka Shillong League Super Division bat kumban syutu kan ka Nangkiew Irat ka digui ka tim ke balapan kre ba syat ban wan ban yu kejat ban ni aireng ha kan ka tournament ke balapan kre la punya nagalang jungi kindon ki player ki baila ka Shillong League bat kindon ki player ki ban wan apo kanong ba Kolkata namar kumban syutu epi ya ka tim Nangkiew Irat latiet balalong try da way try badai na po Kolkata badang shootet hagini ki snam arhajar pulai ya ka tim Nangkiew Irat tengi kemilenti baga jingile kaya ka santrik jung January haka por CBG steng kanong ka jingile kaya ka ba itanat ba kumba ki tim kila da betu ba kila pun kre ki player bad ngi khot ngi wer ya pi baro ki pai ba sa sisen ba haka ka snam thumai bangin wan ban sakhi ban ai ka jing Krishan ya gini ki atli ki tim ki ban saya pen i bor ya tunjuk bor haka santrik January arhajar sau haka por CBG steng hamadan New Nongstoiñ.